arposan snem lai post nem shedin empat don mobile empat don kinegi teknologi baru kiba pun kiba pio imenta haga perthai lakade hiyo hat lakade she kijakasor ngim kham yo i kini lai post nem shedin wat ke kali kini kali barit ngim kimpat don empat don gini kali rit kiba kamai empat don sumo mdon gini ki alto 800 mdon ki kar mdon ke sudon betang ke boss keron ki shaktiman keron ki truck keron ki jeep pat lai post nem shedi na shino jingi kalong kumno kalai ru ngim kham ye don ngidang thang da ke sharak bat ke shino jingi ke shino ke bom don hayeng ngim padon pung hayeng war duk menta dang don shibon ki yeng ki bom don hayeng ke don koi ke pung par hangta ni hab ye lek boro ban ye tong na ka ka pung ban ya ra shalayeng ngim kham mi don lai post nam shidin ki don ki yeng ki don lai re ki bon majority de ki yeng ki bom pat don lai ni don ki masi ki bo na shinong jingi bat ki brew ki ya klem slipper majority ki brew ki ya klem juti klem slipper bat ki brew ki bat ka mariang majority ki brew ki ba bat ka mariang laki le silang khama kana kim kham da don juti don ki ba don juti ro ki ta kam la man len don bun pat ki ba chulek ki ba le klem juti don kham don ubri badon bicycle ban le silang kha don hang ni hang tai let's say don way r let's say ubadon kali ubadon jeep don let's say way r ubadon cycle bat kum da ter kabang mu ban ong gade lai post nem shidin hashnong jingi gade shnong ka ba khandai pho person gade bangi bat kamariang ushinrang uriam kumto kenthe kariam kumto ngim jutip ban penper bat ngim jutip kumno sepo Amerika ngim jutip kumno shagiri ke perthai boro ke bangi tip ke dai ba shnong tang tu ke perthai ke ba shnong jingi yo i ke sngi yo banai man met ngi ki klor man met namar habom don like ngi haba shai bha ka baneng yo i ki klor shikrom ka baneng bangi ju ya le kai man met kum to haga jing shai u banai ki jai pe ki jing le kai kadang yo i ki bon jai ki mrat shnong jingi lapi ong do lapi ong khla ki don shibon ki khla hashnong jingi por bangi sharai masi ni hab banda pikir yo uba mukhla i khon masi jongi haga por banga dang sharai masi manga arpo sans nem jedin kata kalong kumta don shibon ki khla hashnong jingi phiong yo ngai tho ngathok ngam thok arpo sans nem jedin ngi ju i kimrat ki ba bonja hashnong jingi lapi ong ka rabit lapi ong ka skay uding khet nyang khet shnong jingi ukurbai ngong shnong jingi kijaj merahat ki don shnong jingi sha mde po shnong ki kham paji na shnong shalom ki dap ki merahat sudah ngilap ki merahat paper rementa ngilatib lut ya ga beneng ga khndo manta
Ia yo ban ya pong juti ban ya pong slipper mentang ngilanang ban riam ban kup ban bet ban riam ban bet ban kup ngilanang ngia tip ya ayu Amerika menta namar ngila edon like ngila edon TV hayeng omboro kibri bodon TV hayeng dang tang 100% ki bodon TV hayeng hasnong jengi ngimpat judon ngimpat don surok bziang sepo ki dong ki snong jengi don betang we surok langba ki snong taw de u taw we surok ubo po sido asam hari menta kam long show ngi don mobile khti bang i tiblo di ko perthai bolo ko ngi yo i ngi sedang mon yo i kumno ki briu ki riam hapo Amerika kumno ki briu ki riam kumno ki im hapo sepo pereng ngim jutip ban pelaj ya kemet kepat haba ke kenthai ke pelaj ya kemet kepat sika ngim jutip ar phosan sem sedin ngim jutip bakalong ke normal balong kumta ar phosan sem sedin ladang yo i ke briu ke balong ke balek kumta ke pelaj ya kemet jengka ngis ngau kedai ke ke bashir khai bat ngide ngau ngiu ban perkhat ye kata hari menta ngila pohe ta kejaka bangi ong tharai bagane kedai ke ban normal namar ngila yoi hagi mobile ngi yoi hagi TV ngi yoi bat hagi kot khubor bagum da ter ngi perkhat bagane kedai ke standar ngi perkhat ban im kum ni ke bumut ke standar ban riam kum ni ngimut ke dai ke standar pada hadu wat hadu menta majority ki prashnong jonga ki kenthe ki dai ki bom tip ban le kum ni kum ki kenthe hapo Amerika ngidang riam ki riam tradisional ngidang pedon kami ke jan kersha majority kenthe jingi ki dai kumta lai no nagi samla ki balai pule sene sitai ki bami nasional ki bal poe sor ngakhlem ong kita ngakren kelum yegi kenthe nasional jingi tapi pe ikmi khpa jingi ka ya jangki kalong kumno kim jutip ye kene ka tai ka bakitip bai ka dai yasngiu banai ka bakitip ka dai mo kiu ka waj kitip ye keper kitip ye hali kitip ye penthor ye ki briso ye ki bri johor jangki bakum ta ter kim judon baje yakti kim judon kalendar ka baje jangki ka deu usyar habukin i usyar katasin kemot kitip haganu ke por ban khi ban setja bat chendrang bat kenthe kamju mi shwa gasngi ki khethia shwa maki hadin gata ka sami gasngi ar phosan snem shedin kalong kumta kret kat bakret mentelang ngi ar phosan snem shedin ngim don juti ngi ya haga lagi kejat haga khendo kret kat bakret ngi ya yang to tang sipang ngim sngashu baga kret ketu kejat ketu kret kala jo bat ketu khendo baru tha bat kajin peja jong kemariang ngilej shalom ngilej di umjer sangap kumbutar don ngilej di umjer nagisla jong kideng kse menstep utha utap ya galom gawa ngilej di umjer ngi im bat kemariang kababun kejabing jongi kababun kajingtip syapang ne kajing im kadai bai kabangitip syapang kemariang ngi im bat kemariang kendai 4% dai kabangi im bat kemariang kejabing jongi katip syapang kemariang
ngitip lut ki sim ki jaj pergi jaj khlau ngitip iki merat ki jaj pergi jaj khlau ngitip hangno udem uneu kun jasim hangno udon uneu kun ja do ubo don po ngitip hang nangno uyaj umrat uneu kun jamrat lo de kurbai le ne de urai bangi ong la de karabit hangno ban upshrip ya karabit kumno ban shna jingriam yegi sim leng dukhur ngi lej sigi jeka hadin bangi lak pankit yo koba la sho itu skum koba ngi lej shna yegi shrip ngi upsim ban met ngi lej upsim kumto ngi le kumto ngi shna khna bagi sim leng dukhur kin ya hang to kin poi ha shrip jingi kin poi man step ngi wan ngi ya bam da leng dukhur hang no ngi tip yu khna yu chej pojaj khuni ni len khuni ni sam yong julej ap shrip shekhlao yorun sang ngi wan ngi ra yu khnai jaj pojaj urun sang jaj pojaj ngim ju yo sngo yega jingsawa jong kani ke teknologi ke pementa kum hane ke juk ke pementa ke kali ke yat naduk dang step haduk de met menta menshwa men step ke ya chisin ya kan wan biang haduk de jan met par ke don ke silence ke don ke jing jar jar kaba haduk kata kata kibriu kidang ngam syakatu ke jinglong jar jar jong ke mariang kibriu kidang don ha ke to ke por jong ke jinglong jar jar bat ke mariang kile chikilom ki wa le khe ki so ki jai pe ki jai ngim jios ngo ye ke jing sawa jong ke kali ngim ju kham da yos ngo ye ke jing sawa jong ke jing ruai jong ke tip namar ha to por ngim da don kham don ki ba khambon ki ba don tip da khambon ne ki don hang ne yang tai ke we ke ying ha ke ne ke dong ke we ke ying ha ke tai ke dong pat borok borok ha bang ki kwa ba ni ngap sur ngi le chi ta ka ying ngi tem sur la ke de TV ro kumjo ngi pe film ma ka ta ka ying borok-borok ngi le chi ka ta ka ying habam ngem ma ka kam ma ka we ka kamera ngi yeng na shabar ki play ye ke jing khang yit ngi shu yeng ngi shu khmet na jing khang yit kalong kumta ka don hagani ka dong ka we ka ying ka don TV hang ta borok-borok ngi le bat man sngi ngi imbat ka mariang shekhla man sngi ngi imbat ki mrat ngi masi man sngi ngi le chilangkha man met ngim sngo ka e bapa ngi kadai be ka silence kadai be ka jing jar jar jong ka mariang pa hateng keteng pin sngo ye ka jing jilau jong ksau ka jing wer jong ksau pin sngo ka jing rwa jong kisim ka por man met ki don gi kling ki porwa por man met ka don ka dukho ka bapa ka por man met ki don ki jasim gi kwak ki baher hasuny ka por met ki dapa artat ki don ki ngi yos ngo teng teng habangi te ye ki kulai hajan yang jingi man met ngi yos ngo bagi kerdem kumno ki kerdem bat ki pa ki daj ye ki beniat jingki ngi yos ngo tang kita ki jing sawa la udai unai tinggil ubarwa por memet ngi yos ngo ye ki jimpar jong ka khnai yo sngo ke jingpa jengki jekoj hadin bala sep ke sngi kumto kata de ke sur ke bang yo sngo ke jingpa ke jekoj krok krok kumto para bakipa kam tamle haga por depu ye ke hali ke dap umbro piya chike to ke jeka pina sngo ye ke jing sngo tanat pagi cekoi kirwai dei tang gesur kadai gesur ke basumi naki gesur ke bami naki sim gesur ke bami naki khnai gesur ke bami naki kulai gesur ke ba yo sngo naki jing jilo ke jing yang ke jing ayu jong kuso badi syarak ibarit ha kamera tia jongi kalong kumta kendai po person kalong kumta ar po sans nem shedin hasnong jongi
Ladang keren Jepang kita ki eke kanam kutsyo namar kedai ke arposan snem kedai ke story ke bejrong ngas keren ni kini kenapa pinjok kem ya ke dur jongka arposan snem sidin kumno ngilong snong jeng long ta bat ngem jutip ya ke perthai light na snong jengi ke jing lengkot jong ke jimut berkat bat kita ke jing long ke wei jongi bat ke mariang bat ngitip laga tenrai ngitip laga kenja tenrai baga tenrai jingi kalong kumni peleng ngi im kumni mensngi menmet ngithia menmet ngi king le trai bat sngi uble ngi le chejing iseng bat ngimtip haba le chejing iseng ngi don kamban da riam ki jan ki bha ngi susum ngi riam ngi kup ngi pong de ki jan ki ba website ki ba khoi na ta ngi le chejing seng tangum ta ngimtip ngimtip ye ka standard ngim jutip bat kat ba ko perthai ka dang tip ila ka kenja tenrai ngong khana gani khnang ba kan shai ye ke shapi ke bang ngamut ba nong kat ba ka perthai ka dang im halaga kenja tenrai jungka ka nature jungka ka kenthai ka tip ila ka kenja tenrai usen rang utip ila ka kenja tenrai mdon bo ongi ngim don khubor ngim yo jing tip nang nong no ka de ka jinglong tenrai ka bo bulu lo bu ngi kumno ka kenthai ka de benim kumno sen rang udai panim usen rang im kumto te kim kumto uriam kumto ka kenthai ka riam kumto pat ngim judon ngene ka jing tip ka bo menta kum ngi don hakti jingi ha mobile ngi don lut ka jing tip boro ngi kwa pe ye gano kumno ki bri ki im sekiri ka perthai ki bala kiu ka yo ka ngila yo ilon kumno ngi imanta pat ngila sedang ban ya be syata baro ngila sedang ban ya be syata pat namar ba baro ngi sedang ban ya be syata lo be ingan itu pi ngila nang ban ngila don juti menta ngila yo juti ngila nang ban kup ban rem menta ki briu ki shenrang bat kan the ki samla menta hasino jingi kila nang ban rem ban kup kumno kila nang ban kila tip lo di ka perthai menta ki tip ye ka sor ke tip ye ki tip lot ye ka shillong ki tip lot ya ka Delhi tip lot ya ka Amerika menta kumno ki bru ki im kumno ki long kumno ki kren ke e kentin je ki bat pleng ke sngi ka klemsep tang hayong gelut ke sngi hana kam jusep menta ki samla jingi kila tip ki temen don shibon ki bompat tip baga de ke sngi de ke perthai ka ba ya tawar ye ke sngi ki temen jingi ki rongba brujngi dan sibon ki bompat syai ki bompat tip ikani ki dang mut bai de gesngi ke bayai haro menta so kalong kum ni kat ba ka perthai kadang ya stick ba laga kenjatan rajengka kam don ke ka bom ka ba persya ya ka laga kenjatan raj so ka khubor ga de ni nano ka kenthai ka wan syai ka kenthai ka le mantangan stick biang syai kenthai namar hap ti jingi ngi download yo ilot ya perthai ngi kwa ban ya be syata ki kenthai jang Amerika kila light na ki jinglong marang la slam hoi don hi mentaro don ki degi katukan ni ki form le se ki ba kenthai kadang long marang hang ni hang tai hare ka babun hi degi kenthai ha Amerika kala light na ki babun ki jinglong marang bat menta ka don hang ne kan le che menta kala ya che ka ka ba ka snotho ka le ban ya ki bru jingi na gishnong jingi menta ki sedang mon yo i kini ke ha po phone ha po tv ngimut kalong natural balong tu ngimut bagato ka de ke kenjatan rai so ke kenthai na snong jingi ngam ngaklamut ban kren persai no ngakane ka de tang formula ba phin so tho ba kane ka de ke condition jingi kenthai ka perthai borok we menta phim tip show nong kundong nong sor unong kundong lu nang ban im kum nong sor kan nong kundong kala nang ban im kum kan nong sor PUE ke kenthai nong kundong na snong jingi shane se sor jawai phim tip bagade national jingi kanang ban riam pat ka riam kum kanong Amerika namar ngimut bakade manong kum ni sngap ngam ong bangi de ban sa be sa them ngin sa du be kum tu arab san sam chide ngakhlabong ai ngo yu blai bangi lalai na shibun ki e mentang la don sopti ban sap ban kup ban pong don ki juti mentang la nang ban ya be mentang ngila ya be ya kum baga perthai ka ya kum tang ngirung ya
So kawan gini ke juk ke botamai ka bangila yo mentah ya ke jing tiblut hakti jingi hapon ha mobile jingi ngila tiblut ke pertagi im kumne bat mentah punya ke trend ke dai ke jo hapo Amerika karukum im hapo Amerika karukum im junga kenthe hapo Amerika kumta ke im ke kenthe hasno jingi kumno ka riam ke kenthe Amerika kumta ka riam ke kenthe hasno jingi kim 4 lak ban le kumta syasor kila yele kumta mansha kim pat danut bat ban pong patlun gi kenthe snong jingi namar katahe ke kenjatan rai ke bangi ju im arbasan live post nam sedin san post nam sedin kam sha ingi ban le ban pong patlun gi kenthe snong jingi live post nam sedin kadai ke bale ran ye ka lada ke pong ke snong boro kan khiben ye ke to bri pong patlun hare menta lada pilai snong jingi phim tip show ye ke jingi per ki samla kan theba chanrang kila im kum chasor kila nang ban phong ban kup phong Amerika kum ta he snong jingi ro la ka dai kan the ni chanrang bat ka kan the hasnong jingi kam julaj mano tang hasnong suki ka laj man ta la poi shedo chasor shalong la poi sor go ti la poi sor delhi wei ba kala laj nasnong ka poi sor Bangalore ka poi sor Mumbai pin lap badang sedang kalong ka ba ya ka ban adap bat ka tu ka culture po Bangalore bat ka tu culture po Mumbai re suki ka tu ka khandai 4% ka jinglong tan rai ka tu ka jinglong ka kenja tan rai ka ba ka imbat ka mariang suki ka sedang mando no ka slot ka tu suki ka lau no ka tu kom perkat kadang mut ka ban perkat kum tu ban long kenja tan rai bat ka mariang ka de ka basa ding kum ta ka slot no ka tu ka jinglong basa din ka slot no ka jan kersha jangka ka slot no ka jan ba koridor jangka ka jan ba don burom jangka ka sedang no menta ban ya be ya ka style jong ki nong Amerika ki nong west ki nong ngono ngam ngaklemut ban keren ben nong Amerika nga shukren be kalong kumne so ka ngibu no ya ka jan kersha jing hayeng ngi lek no ban ngin thet no ya ki jan ki badai ka kum ka culture jong ka to ka jaka Bangalore so ngi riam no kum ki thei Bangalore ngi riam no kum ki shenrang Bangalore ban ngi im no kum ka to bat ngi sedang ban ya be kumbaya riam lang kumbaya be lang kumbaya im lang kito ki brio hapo ki nong ba sor la kadai Kolkata la ni Bangalore la kadai Delhi na no jaka so ngi poi shito ngi suki ka slot no to ka jinglong jongi ka wei bat ka mariang ngi la do no ka to ka jinglong ka wei mariang ngim ju sngo sho pa upah mentau usim peng ngim ju tip sho hanu shong sim chakadai ngim ju yo sngo sho ba pa ju koi ngim yo isho igi klor namar mentang yo istang ki laj hasurok ba sor Kolkata sor Bangalore ngim yo sngo sho igi jingwa jing sim kama yo sngo kadai ka sur jong ke aeroplane ka jing sawa na jong ke aeroplane ka jing sawa jong ke rel ka jing sawa jong ki kali ki ba man sngi bat man me pio i ki laj man sngi bat man me bat ka tu ka jinglong tan rai kenja tan rai bat ka mariang kala dono nangi bat ngila sedang bani adab bat karukom im habang kalor bat kumta kayat kani ka perthai jongi kibri ki ba yai sa ashnong kadang don kato kajing im kajing long kawai jong ki bat kamariang kinang ban im bat kamariang ki tip ye kamariang baki im lembat kamariang bat ka jing im kalong shisor bat ka dang sngur ka jimut berkat ka sngur hadu kata ka jimut berkat jongki bat ka khoi ka suba ka jing tip lem ka dang khlan ka jing i ka dang khlan manta long ka pher namar ba hasnon jingi ro ngan oi pi la tip lot namar gila don phone no rakti gila tip lot so ka jing tip lem ro wat manta hasnon kala sedang mando ka jing sngo ka jing shot ka jing i ka jing im ka jing para beriu kala sedang mando no wat hasnon jingi ka bang keren gede arpo sansnem kamlong kumta don shibon ki temen ki rangba jingi ki ba hakle jingi kadang bon hi kato ka jabeng ka badalong thik kum hagi por lai posnem shedin ki im kum to kim jutip an pran kam mobile kim tip ini kata ki im kum jo hi kim don kam baje
ki khe thia namar baken I usyar katasin hare mentah ha kejuk jengi ngi don phone ti ngi don bajelot ngi tiblo di ke hebat ngi lasdang ban ngi sedang man no ya kamariang mentah wala ngi don hasnong jengi kam don kata ka jinglong ke we bat kamariang ngi lasdang man mi na kamariang ngi ngam sho syaka bat kat ka jing jar jeng kamariang kam don sho kam ring sho kam tit sho hakle jengi bat ngi sedang man do itu ka jing thiang jeng ka jinglong ke we bat kamariang ngi sedang man do no ya to ka jing jar jeng kamariang bat mentang ngi lepo si sorba mentang le sngo yi jing sawa jeng ke sur la ga de ka te po khali la ga de che jakayo la ga de yo musiang la ga de yo do la ga de no jakap yo sngo ka jing ki hon kali sudah pio sngo yi sur ki baper asor pat wei bangilami naga kenja mariang wei bangilami naga to ka kenja tenrai jungi ka bangi dang imlem bat ka mariang bat ka jinglong jar bat ka mariang ngila poi menok mentah syakani ka perthei ka ba bon kam ka perthei ka ba auri ka perthei ka ba halla ka perthei ka ba ya be ka ba long kum ne ki rong phong ke long kum ne ka ru kom im ka long kum ne wei bangila mi nang ta ngila poi syakani mentah pitip sya ngin lei ka kenthei Amerika la slem kami na ka jinglong rao ka lech syaka jinglai loi mentah ka lech syaka jinglai lan but